Ko ki para shakri ha U Trai, ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien lyngba na ka ktien ka jong U Blei, na ki Kolosai ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 8, ki kyntien kiba ong kumne. Hynrei mynta to phin bret noh ruh ïa kine baroh, ka jingbitar, ka jingbitar shla, ka jingbishni, ka jingkren beiñ, ka jingkren sih na ka shyntur jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kam pher la phi la long mynshuwa kita kiba ju kren sih, kam pher la phi la long mynshuwa kita kiba ju bishni, kiba ju kren beiñ ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban khot ïa phi ban bret noh ïa kita baroh ha U Trai, ban lait noh na kita. Lada phi dang long kaba tim sih lane u briew ba tim sih ha ka jingim ka jong phi, bret noh ïa kita ka jinglong barim ka jong phi. Lada phi dang long ka briew kaba bishni lane u briew ba bishni, bret noh ïa kata ka jinglong kaba rim ka jong phi. Lada phi long ki briew kiba tim, ki briew kiba bishni, kiwei ki ong, bret noh ïa kita, bret noh ïa ki ha U Trai. Pdiang noh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, khnang ba U Trai un ïoh ban trei keiñ lyngba ka jingim ka jong phi, ba kan long ka jingkyrkhu na bynta kiwei pat. Dei namar kata bret ha U Trai. U Trai un ktah bad U Trai un ïalam lynti na bynta ka jingim ka jong phi. Lada phin bret ha U Trai, U Trai un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Kita ki jinglong barim ka jong phi, U Trai un pynduh pyndam bad un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei keiñ ka ong na ki 2 Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot ba 17 ka ong, lada uei uei u don ha U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Bret ha U Trai, un thaw thymmai ïa ka jingim jong phi. Kita kiba rim kin duh noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei